Ai ku blei phi ki men ki para baro ai ku blei phi ka krteng ke Jesus ngai ku blei ki bala kham temen ki mi ye ki pa ye ai ku blei phi ka krteng ke Jesus ai ku blei ki riu rang ba ki long kemi ai ku blei phi ka krteng ke Jesus ai ku blei ki kon samla ki hebret pat ki beret ro ai ku blei phi ni ka sngi ka krteng ke Jesus u blei ni ku yu phi ni ka sngi don na pedeng jong pi don na pedeng ke jing sngorem ha ka jing em jong pi namar ki jing bakla ha ka jing jet ke jong pi ke kam ki ba pilale pilahap ha ka pop pilale ke jing le ki ba pisngu tho pi pen sngu si u blei pila pen sngu si ki para brio henry anong yu pi compare ke e ki ba pila de ple la de pi pai shu blei u blei un map be ki pop ki ba pilale don ka pop ka ba blei umla ban map ublei ula lot pan map iki pop baro habangi kalabamot habangi pai shu blei ublei ula ban pen mai pan ula ban pen bait pan ula ban pen itnat pat ya ka jing em jong pi ya ka ying ka jong pi sai hisin pan ublei ula ban snadur ban pen wandur biang ya ka jing dei ka jong pi sikurem ublei ula ban pen bahapat ya ka jing long ya ka jing em jong pi ya ka lawe ka jong pi haba pi pai show blei hani ka sngi nga kwa ban I mean see me fi dagi kular ki zo blei kata galong what sheptieng ke ka baja ka jing em ka jong fi la ka bangan puli ni ka kular ka jong blai na ka ktien ka jong ohi na ka kitab Jeremiah ka nong ka bab ningkong ka de khot ka ba pra ka ong ku me tu ni puli what sheptieng na ka banta jong ki na bangan long lembat me bat ngan pelai yame ong utrai kini di ka ktien ka jong blai ka ma kwa ban I mean semi pi ya ni ka kular ka jong blai ba blai wong what sheptieng na banga long lem mga bat me an long lem mga bat pi ong utrai bat ngan pelai yu pi na kata ka ba pi ju sheptieng don na pedeng jong pi don na pedeng ka jing sheptieng pi sheptieng le se namar ka kam ka jong pi ka dang sedang pi sngo ba ka kam jong pi kam poi se pi sngo sheptieng yo ba ka kam jong pi kam sei so try wong what sheptieng an long rangkat bat pi ha tu ka kam ko pi try Pada pedeng jong pi sheptieng ke business ke jong pi yo ka kelon no yo pi du nong ha tu ka business ke jong pi ka ba pila sedang pila tray pi ba kam sei so pi ba kam ya shaprang ga kam go pi tray what sheptieng utrai ong ngan long ringkat bat pi bat ngan yarap pi ong utrai dan pedeng jong pi sheptieng ke jing dei shi kurem pi tieng yo pi kurem jong pi pi tieng yo jai e ga besneu ka jing dei shi kurem jong pi wanum sheptieng utrai ong ngan ringkat bat pi pedeng ka jing dei ka jong pi ngan yarap pi ong utrai don na pedeng jong pi ru pi sheptieng namar ka jingpang ka met ka jong pi sngo ba ka jingpang kan peniap pi sngo ku met ka jingpang kan bam ye ka met ka jong pi en rai wat sheptieng ong utrai ngalong ringkat bat pi ong utrai ngalong mga unong penkhia unong pelai pi nagar ka jingpang ka jong pi don na pedeng jong pi sheptieng namar ka ram ka ba pila shipment swa pimpat la siu se kita nagaliang ka bank la phone fi na liang kita ke ba pishu ji shimram kila phone fi kila karpat fi ba pin haban siu no don ki ba let's say kila berngam ro fi try wong what shifting and yang mga banyarap fi ban pelai fi banyele ni ka thama ka jong pi don na pedeng jong pi shifting ka lawe ka jong pi ong kum nongan pendap ya ka yeng kum nongan pendap ya ki khon kum nongan tray ka e kan kam ngan tray kum nongan yo pisa kum nongan yo kamai pedeng juga taro try on what sheptieng mar ngangan long ringkat bat pi ong try ngan yarap ipi ngan pelaj ipi ong try dan pedeng jong pi sheptieng namar ki khon ke jong pi kila sedang he kila sedang satla ipi kidon ki khon ke jong pi kila sedang ban ngam se ka perthai kila sedang ban shimi ki rai ki babakla kila sedang ban ngop se ka ek jong ka perthai utrai on what sheptieng wong ngan long ringkat bat pi ong try ngan yarap ipi ngan kersan ipi ngan pelaj iki ong try what sheptieng ong utrai hagan ni skin ta jong pi don shibun ki jing sheptieng kiba don hapo ki jing sngo jong pi la pendap ipi da ki jing sheptieng sudah henry ha pedeng jong kata ka bible ka khot yang ipi ublei hi khot yang ipi wang what nam sheptieng pitip nem bali utrai wang yang ipi what sheptieng namar ba ukular ba uong ba undon ringkat ma u batngi u klamong ban pha yano ban yarap ipi uklamong ba un pha yano ban kersan pi henry wang daladehi ngan wan ban yarap pi ong utrai ngan long ringkat bat pi ong utrai ngan mino pi ong utrai
ngan don manga senda jong pi along manga ken uta ubalong unong pelat unong penkhia unong yarap unong tei unong penbha unong penyo pat ya kebala du no unong thau thumai ka jing im unong penwandori ka jing im jong pi bat ka yeng ka jong pi bat ki khon jong pi ngalong manga ken ong utrai ba yeng senda jong pi uban kerkhu ya pi ba ka e ka ba pi trei ka e ka ba pi kamai ka e ka ba pi shimrai ka no ka kam ka ba pi sedang ban trei utrai ong ngalong manga ken unong penisei so unong penman bah jong pi utrai en pen ken mau biang daga kitab Jeremia kalnong ka ba ningkong rekod bapra utrai ong kumni pi sa ising at pen ken mau biang what sheptieng na bangalong lembat me ngan pelat ye me kabumut what sheptieng utrai ong nganlong rengkat bat pi kai ngadona senda jong pi ngan ya rap ye pi ngan pelat ye pi ngan Christian ye pi ong utrai daga daw ni Sngi ka ika kam ka jong pi kalong sulong slor pen klan ye la de ka jinga de simet ka jong pi bu trai bu bai bai la ka jong ka jing jong pi what ai Jaka ye ka jing sheptieng pitip ne em ka jing sheptieng ka de ka bot jong soitan u soitan swaba u kwa ban pen rem ye pi ban pen jot ye pi ban pen kuslai ye pi ban pen kulmari ka jing mat jing perkhat ka jing jong pi ban pen artatin ye pi ule kum no u thap ne kong swa de ka jing sheptieng apo jong pi la de pi ai Jaka ka jing sheptieng ka umot u soitan u yo Jaka ken ban trei ka jing jong pi ka yeng ka jong pi pipat pilek kumno ban weng yu soitan ban nom ai Jaka yu soitan pi jet ni ka Sngi ban Sngi U Blei tip ini ka we ba U Blei wang ngangan long ringkat ba pi utrai la pi yo i utrai de ki kmat do jong fi en rei utrai te u yo i pi udon senda jong pi udon senda jong pi mentah ka por ka pi tiap pang ka Jaka udon bat pi utrai udon bat pi ha ka Jaka ka pi lek pi wan udon bat pi la de pidon ha yeng la de habar la de men mit la de men Sngi hagan no Jaka ba pidon udon bat ki khon ke jong pi hang no ba ki lek ki wan ka jing i ka jong u ka but dien ki khon ke jong pi bagawe ke Sngi kin ye kendo ye ka jing i ka jong Blei kin kedop ye ka jing i ka jong Blei udon bat i kurim jong pi hang no bi lek i wan udon haga yeng ka jong pi udon haga Jaka ka ba pidon utrai wong ngadon rengkat bat pi along mga gen utaw badon ha senda jong pi ong utrai pitip ne em U Blei smooth ho yangi ngilong ki breu ki ba kloi ba ban sheptieng u smooth ho utrai pi kloi ba ban sheptieng pi sedang ya kan no ka kam pi sedang bot butle ya kan no pi sedang bot trei kan no pi kloi no ban sheptieng tamba utrai ong what sheptieng tungi di puli susu ban nga ya ka kulan ka jong Blei hi ka bo ong ha ka ketin ka jong ini puli bat nga haga kitab Isaiah kalnong ka pasau pulai ka dekat ka bakat lai wong kumni snap what sheptieng na bangan ya rap ya me what sheptieng utrai ong nan ya rap ya pi anong pi ni don sibun ke jing tang mangi don yu nong pelai pi don ha pedeng ke jing pang tang ba pi don yu nong penkhia pi don ha pedeng ke jing kerdo tang ba utrai udong bat pi unong kerkhu ya pi don ha pedeng ke jing ma udon unong ya da ulong utrai bat pi don hapdeng ka jing ha ka jing ade ka jong pi sikurim ha jing ade bat ki khon ki khti ka jing ade ka yeng ka sem ka don ka jing bom yesu tho tang ba em phimlong marwei utrai ong adon bat pi ngalong manga unong tei ka yeng ngalong manga unong penthmai ka yeng ngalong manga utaw nong penbet ki khon ikurim jong pi ngalong manga ka utaw wan ra ka jing suk ka yeng ka sem ka jong pi utrai ka da what sheptieng ngan ya rap ya pi ong utrai ai ngui U Blei bagi don yu unong ya rap udon unong ya rap pi kada what you shim ka sinjam ban ong ba ngan pai din no ngan sange no ban duai ngan sange no ban Scriptural Blei nganam imsu ngan penihap no ila dia la ne ngan di no da kiat la ne ngan lek no si kam perthai em atom shim di rai kita ki bethap jong boman la de phile kum ta phidang sat susu ka jing em unang yo ban penjat hadu ban penihap ka jing em jong pi uyo ban utmu ban penihap ka ban sim jong pi phile kum no hapdeng jong ki ni ki jing ja ka jing em jong pi don si bon ki jing ja ki ba pen sheptieng pi ki ba pen kuslai pi ki ba pen du jingkramen pi ki ba pen ritmen sim pi ki ban penduk tiak duk dem pi ben min Henry pedeng juga taru utrai wong ngan ya rap pi phimlong barwei em utrai wong ngalong manga unong ya rap utrai wong ngalong manga unong pelat ngan pelat pi ngan kentiu pi ngan penon buram pi ngan pen khia pi utrai ngan le ki kamba ka jim pi ngan siang ka mi akmat juki nong shun pi kaumut utrai wong ngan pen pau ka jing shams ngobha jong U Blei ha ka jim ka jong pi utrai open cre ki kamba ha ka jim jong pi
utrai ula ban le ki kamba hagan chin jupi ula utrai la ka bom la api rei kalong ka bala au blei blei wa ngalong mga ubadon bor ngalong mga kay ubala ban le ki kamba habang tre mga mdan bala ban pin pep ong utrai habang pin khia mga utrai wong ka jingpang kam dan bor utrai ulong ubala ban le ki kamba da daw shubu be ka jinget ka jong pio trai IT ka ni ka sngi ka si im jong pi yang in pai show blei yang in shanya ya o yang in jet ban twai ni ka sngi ai ngo u blei wat apdeng ju ka jing wanom knyum ai ngo u blei pedeng ju ka jing namaru trai ulong mo u ka ni ubadan senda jong pi apdeng ju ka jing bat kini ka jing ki ba pi mat mentaro tip ne ki trei ka ban bahas sudah ini jing ki ba pi mat menta ki penlong ba ka penlong i pi ba pin chan show blei ka penlong bo blei u yo ban ta ya ka jing jong pi ta ka ying ka jong pi ka down what shifting ni ka sngi what shifting ki samla na kam ta ka lawai ka jong pi ko ki kun samla utrai udan bat pi ko ki samla at pi sngoil de ba pim yo kam yo jam pi sngoil de ba ka lawai ka jong pi kam poi she she henrei utrai udan senda ban ai pi ka lawai ko phnai pin se yo kam pin se yo briu ka ba dei biang ka long ying ka jong pi ka long ka bla kerkhu ka kam jong pi ka long ka bla kerkhu ka ei ka ba pi le utrai udan senda jong pi ban ya rap pi ko ki long kemi utrai udan senda jong pi ban ya rap pi unia rap pi nam ta ikurem jong pi ki kon jong pi don ki long kemi ki ba pi hap pe ma pi marwei ka ying ka jong pi tang bo utrai wang ngalong mga ukupa long mga ka kemi ngalong mga king utaw ban senda jong pi ban ya rap pi ban tei ka ying ka jong pi ban ya shem ni ka jing kam ka jong pi ko ki long kpa try wang ngalong mga unong ya rap u jong pi ya ka kam ka jong pi ka jing shekri ka jong pi ya ka ying ka jong pi na ka benta jong pi i wei pu wei try wang what shifting na don mga senda ban ya rap ban kersan ban pelai ban penan buram ban kentiu ban penba ban kerkhu yu pi ban pedio yu pi ka lawei ka pernai ban pedio yu pi ka ying ka ba song sok song sai ba ka jing pen im ju try kan wan ka ying ka jong pi hagi khon jong pi hagi ksi ka jong pi ba ka jing tray ka jong blei kan ang wan ban tray borba nang ni sakaman blain kerkhu yu pi ni ka sngi tongin kan mau ki ni ki kular ka jong blei wang what shifting an ya rap yu pi ang utrai what shifting ngan long ringkat bat pi ang utrai ban ngan pelat yu pi ang utrai blain kerkhu yu pi ni ka pon ngan dwain ta jong pi don pedeng jong pi sudon ke jingpang ka ba kiring barabor an dwai blain pen khia kran yu pi don pedeng jong pi ka don ka jingpang kansar ka dok beniat ka jong pi blain pen khia yu pi wadom shifting pi don ha ka lenti jo ka jing khia kran don pedeng jong pi ka don ka jingpang shadem ka jingpang BP sini pi don ka jingpang stroke ka jingpang rendang ka jingpang try kpo ka jong phi ha ka kli ka jong phi ka met ka jong phi wanom shifting utrai ulong pen khia ka jong phi pi don ha ka lenti jo ka jing pen khia ka jong play blain pen khia kran ye phi an pedeng jong phi pi don ha pedeng ka jing shifting na mar ka kam ka jong phi kam sei so an re watom shifting try un ka khu ye ka kam ka jong phi an pedeng jong phi pi don ha pedeng ka jing sha berngem bersin ka jing sha pen le rai try wang wanom shifting ini rap ye phi pelat ye pi na hukum kita baro kanu ka jing penlek ranya pi kanamwan dan ban utrai un yeng ban yada ban kersan ban yaram ban sumari pi ban le ki kama hagan chi em ka jong pi da ka yeng ka jong pi wadam sheptieng utrai ulong nong te ka yeng ka jong pi utrai urung ka yeng ka jong pi urung ka jing ade ka jong pi un yo kan ti ki khon jong pi ye ka yeng ka jong pi ne go por ngan dwai na kam ta jong pi wi pi wei ngawana kamat chome ko pa lengbau Jesus Christ ukhonu jome ko try katin ka jome ko ang ke ka bangi pan na me habangi pan ka kerteng jo Jesus Christ ya kata on ai hangi na duai ko pa blay na kamanta kini ka basnap ya ka katin ka jome ko po don na pedeng jongki ka don ka jing sheptieng hapo jongki la pendap iki ka jing sheptieng namar ka jing ja namar ka jing pang namar ka jing jinjar namar ka jing kerdu namar ka jing kenrum geram ka ying sem namar kata ka jing bom yo kam yo jam namar kata ka jing ka jing jenjar ka bakimat la pendap yake ka jing sheptieng hapo jongki henre le ka por nga duai bamen pendap no ikipat de ka jing ka jome hapo jongki ko trai pendap jing I blei hapo jongki I wei pi wei
Bagai ka jing ka jomekan shop no, ida ka jing sheptieng baro ka badan hapo jongki ko trai. Pendap jing hapo jongki, pendap jing sok hapo jongki, pendap jing hapo jongki ko trai. Pendap jing start blei hapo jongki ko trai. A blei nga dry ko pa blei. Mengya aingu blei ko trai. Bamela kular lupa, bameong wat sheptieng na mga long ringkat batpi. Memelong ublei bala kular bandan has senda jongi. Haga bameong ngan yarap bat ngan pelat. Ngan kentiu, ngan penba, ngan penkia, ngan penan purong. Kadang ka jing temu ko suami ko tuan Jesus blei. Mela kular ban penim, ban jubab ka jingduwai, ban le ki kamba, ban kentiu, ban le ki kamba ablei tuan Jesus blei. Na duai ko pa blei men kerkui wei ko tuai. Don na peding jongki ko tuai ki bapang ki basitong. Kido ki bapang ke dok beniat namar kata ka jing pang kansar ke bayok Jaka ki dok beniat daga kertengu Jesus. Keren itu ke jingpang kan sar kan mi kan kenriak no kumni kan terkong no ke kenyang jingpang kan yap no si sendan ke kenyang jingpang keren ke jingkia hai lagi dok beniat ke jongki dan ki badan ke jingpang kan sar rendang aga syadam aga try kpo aga no ke bynta juga met aga shing aga snam keren ke jingkia keren kan wan kumni ke jingpang aga met ke jongki ke jingpang kan mi kan kenriak kan do kan dam no si sendan ke met ke jongki keren ka jing pelai ka jing penkia ka jomekan wan ka jing penkia ka jomekan wan ha ka BP ablai tuan jis ka sini ka jongki ka try kanam ki usu kanong normal no na ni sekmat ka jing kia atrai how to sing but lum ka jongki ada ka met ka jongki ka try keren ka jing kia kan wan lut hagi de kot met ablai tu sing but lum un sedang ban shong bait ban kia kran ablai kan sedang ban la ban jeng ban yahat ban sedang ban tray ban kata daga bor ka jomeka jingkia kran ka terpeng ka jongki ka try ka jingkia kran kan wan haga kli ka jongki ka try don ki ba thasa ka daga kli ka jongki ka don ka jing king kli ka jing king bayong ka try long bala pensange no daga jingpang nga weng no daga jingpang daga kerpeng tu Jesus nga plat lu ka bor ka jing penkia daga jing jingam snam ku Jesus kan tu daga kli ka jongki try ki ba kia try ki ba pang haga bynta jong ablai ka try ka score nga kren ka jingkia daga score ka jongpi long bala penkia no daga score ka jongpi long bala plino ka jing yo sngo na ka jing set klut ka score long bala plino ka jing yo ki khamat ka jongpi na ka jing brie baro sikata ka khamat ka ba brie long bala plino ika jingyo I long bala penkiano ida ki bynta jong ka khamat ka jong pi daga kerteng du jisu kida ki bom like kren ki batlun ki ba set rendang ka kren ka jing penkia ka jomekan wan try ka sentur ka jong ki ko try long bala plino ida ka jingyo ka try bakin la ban kren ko try jisu ablai try ki bedko ablai ka kren ka jingpang kan like kan ria no ablai ka try kin sedang ban jeng ban ya daga kerteng ka du jisu kren ka kamba agi ching ki thiet ki jaw ki jongki ko troy ki don ki khot met ki bom shimla tray kam su daga daga sngi kren ga jing im kan wan biang hagi daga khot met kin im kin sedang ban ki kin sedang ban tray kam biang ki daga khot met baro ki thiet ki jaw kin sedang ban tray kam lut ka snam kan sedang ban yai bai yai renti ki shing kin sedang ban song bai chok renti ki daga kho siu ki mat sola ki singkai ablai ka nu ka bynta ka ba pang ka ba mong ga long bala penkia no daga bor ka jing jingam snam go jisu karen ka jing penkia jadi ka pang stroke karen ka jing penkia ya gitu ka ju kiring baro kata boleh long bala penkia no ka jing pang kiring daga kerteng ka ju Jesus try ka don ka jing long ka try ka ba ablay ka ba trot bai ka jong ka men ka bom jula ban bam ka jing bam ka ba try ka dry daga jing long jong ka met ka long bala weng no daga jing pang ka daga nirba kan sedang ban tangan ka kan sedang ban tangan biang daga met ka jong ki kan sedang ban la ban bam ban di si hisen pat ablay ka daga met kan pediang ka jing bam daga kerteng ka Jesus Christ try ka kren ka jing kia ka snam ka jong ki kren ka jing kia ki klai ka jong ki ka try daga jing jam snam o Jesus I klai kan sedang ban tray kam kitu ki ba boro ka try Jesus ki ba hapan le ya ka try Jesus ablay ka jing pha sumar barabor ablay ka kren ka jing penkia ka jome kinom lek sa cho hospital kan don ka jing pelai kan ka jing penkia ablay try ka board ka jing jam snam ka jing Jesus Christ ablay try ablay nga dry men le gi kamba ablay try ablay tu klong snam u botlat nga dry ba un khia kran daga kerteng u Jesus Christ kita try Jesus ablay gi ba pang sinus nga kran ka jing khia daga kerteng u Jesus Christ ki badan ki nugu jing pang ki ba haru kam daga met ablay ka nugu jing pang ka ba ban khia ya ka met ka jong ki daga kerteng u Jesus nga be daga jing pang kan mi kan
kenria daga kerteng go Jesus ke daga terhai ka met ke baju shit met barabor try ke jingpang kan mi kan kenria daga kerteng go Jesus ka bor daga jing penkia daga jing snamu Jesus kan tut no ha daga met ke jongki ko try Jesus blai ke tu bom jula ban ra e ka kti ke jongki ko try kren ke jing pelai ke jing penkia kan wan ke tu bom jula ban kam ke kejat ke try ke kejat ke jongki ke try kan sedang ban ki biang kan sedang ban la ban yai biang ablai try ke tu bom jula ban penki ke sengkai ke jongki kan sedang ban la ban penki biang ablai ke try ke sengkai kan sedang ban ki ablai try kan klaim biang utu sengkai u jongki ko try Jesus ablai ka kamba ke jomekan wan tui ke kamba ke joblai tui ke jing penkia tui ke bor ke jong Jesus Christ ban penkia aga met ke jongki ne ke clip mat ablai try men le ke kamba kitu ke bahap men le ke dialysis man ke por ko try nga dwai ke jing penkia kan wan ka snam ke jongki ko try Jesus ablai ko try ke met ke jongki ken sedang ban kim ken sedang ban trai kambiang ken sedang ban yo bor biang ablai baro ki khot met nadu kli hadu kejat ken sedang ban trai kambiang se hisen ko try kitu gi baju klet bi ablai nga dwai ba men penkia e ke jingmot ching perkhat kitu gi baju sheptieng e ke jingmot ching perkhat ke jongki ki ba khuslai ki ba don ka depression ko try ki ba don ka jing try ke jing ban khia ke jingmot ching perkhat kren ke jing penkia de ka jing snam go jisu ke jingmot ching perkhat try ke ken yo ke jingmot ki ba khia ken palai gitu ke jingmot ching perkhat ken klaim ke jingmot ching perkhat ko try ka jing sheptieng kan kenria daga kerteng gitu Jesus ka be itu kan sim ka pen sheptieng ka pen khuslai kan mi kan kenria daga GM juki ko try duai ro ki tu ki bom juyo thia men met ablai ke baling pi sa men met ka por ba ki thia ablai nga duai daga jinglong kan long bla weng no daga men sim ka pen sheptieng ka pen khuslai ka por ba yo thia men met nga be itu kan sim ba man kan kenria credit daga met kan juki kan sedang ban pediang ke jing yo thia try men kerku ki yo thia sok men met na do daga men kan ka jing yo thia kan bang ka jing yo thia kan longkum ka dawai ka do ka jing yo thia ka jongki men met ko try Jesus blai men ai ki jing pot sneu ki bawan beneng ko try don ki ba pot sneu ki jing pot sneu ki ba try ki ba jabo ki ba wan ki jing shongkha ki ba wan ki jing pot sneu ki ba pen sheptieng ki ba pen khuslai ki ba pen sme ki ba pen kulmar jing mo jing perkhat nga be itu ka men sim sukor ki ba wan ban ta e ka jing mo jing perkhat ka jongki ko try pen khoi e ka jing pot sneu ko jongki pen khoi e ka jing pot sneu ko jongki ko try tap ka snam jome ka jing pot sneu ko jongki ai ba ka jing pot sneu ken pot sneu ka jing pot sneu ko ba wan beneng ko try Jesus blai kar khu ka jing thia ka jongki men met ko try Jesus blai don ki ba thang ka do not ki ba pat do not men sok spanye de ka jing mong ju ka do not try don ki bom la suban map ya no re no nga dwai men ai ki ka jai ba ken la ban map ko try Jesus blai don ki ba dap ta ka jing smosi blai pendap jing kemen hapo ka do not ka jongki ko try blai don ki bom don try ki ba judon ba tang ka jing amaya ni ha ka yeng ka sem ko try ka jing bom ya Snotho jingmat ka jinga per jingmat ablai ko try nga dwai pen khia e ka jinga dei pen khia e ka jinga dei pen khia e ka jinga dei men weng no idu men sim uba ya maya nia u men sim uba ya thrais ni u men sim uba ya shun uba ya sho ya dat uba ya kta kti nga be daga kertengu Jesus Christ ka men sim baman ken mi daga kertengu Jesus pada komen sim baman ke ba pensat la yaki khon ke ba pensat la yaki khot juga yeng ka sem ke ba ya le persha ke komen sim baman ga be daga kertengu Jesus ga be edu ka ksoi ka krei ke ba rung ka yeng ka sem jongki ko try kta e kurim ba in kelawut kta e ki kme ki pa ba ke la ba mut kta e gen men ki para kta e ki khon ba ke kelawut ko try kta e ki persa kurim ki ba im ba ka porthai ki ba klet e ka yeng ka sem ba ken phaino shebe ken kelawut ko try Jesus ablai don na peding jongki ko try ke ba peding ka jinglong ke ba jaitu ke ba thia sngi ke ba try ke ba makia ke ba dikhiat ke ba drugs ke ba iba auria ke ba to ke ba thok ba syukur ke ba thok tim ke men sim baman barang ada be daga kertengu Jesus Christ na ka yeng ka sem ka jongki kan mi daga men sim baman na ka yeng ka sem ka jongki ko try kan do men sim baman ke ba warra ka jing pang jing crow jing dok jing kerdo ablai nga be daga jing men sim baman kan hapan pet na ka yeng ka sem jongki ko try Jesus ablai nga tap daga snamu Jesus Christ ka yeng ka sem ka jongki wan men sim ko ban rung ma me ka yeng ka sem ka jongki tei ma me ga long yeng ka jongki kta eki khon sen rang kta eki khon kan thai kta ekurim kta eken men ki para kta e mei pai jongki kta eki persa kurim kta eki knaret kta eki klung kta lot men sim ko shna penwan dur ma men sim ko penbai eki lan tiai ka jongki penbai eki lan tiai ka jongki men sim ko
Kanu ka jinglet ka jongki ka jingle ka jongki ka ba long persha ba kaman ka jong blai try men kta eki bakin ino no iri ka jinglong bas new kin ino no iri ka kamper thai ka jongki kin nya no blai try Jesus ba penlong ki bakin nya no iri ka jinglong per thai ka jongki ka jing sngoba per thai kin sedang ban kin mau blai nang ni sekmat pendap jing i blai apo jongki pendap jing sliang blai apo jongki penlong ki bakin kin mau yo blai kin mau ye la ka jongki bhaying asem kin mau ye kurim kin mau ye ki ki pa kin mau ye ka tin ka chome kin mau ye ka jing bha ka jome ko try pen pai ki ko try kumbo kun sarong ya u wan pai shela yeng kum tai bakin wan pai no chame hi ko try Jesus blai try kin wan pai biang she yeng de ka bor ka jo min sim ko don ki bala pet na yeng ko try ta e ki bakin wan pai no she yeng ko try Jesus blai don ki bala ino no e ki kurim mi jo ki ta e ki bakin wan pai no shela jong kurim try Jesus blai don ki kon ki bala ngam she ka purthai ta e ki bakin pai no she me ko try kin ino no e ka jing long purthai ka jong ki ko try Jesus blai try don ki ba ngop haka auria haka klim haka tho tim haka jinglong bas neu ko try ta e ki bakin ino no ki kambaman kin nya kin isi ki kambaman kin kalawamot no nang nejo khamat ko try te ma me ka yeng ka sem ka jong ki ko try wala me ka jinglong ka we ka jing sngo tho jingmat pen imlot e ki we pwe ki de khat ka yeng ka sem ngap duai ba ka jing pen im ka jume kan wan ka yeng ka jong ki I we pwe ko try o try un pen im me ka yeng ka sem jong phe ngap pen bana o try un yo kan ti ka yeng ka sem jong phe ngap pen bana o try un sen share ka yeng ka sem jong phe o try un job lot e ki de khat ka yeng ka sem jong phe ngap pen bana o try un pen khia e phe ne ka jing pang jing stam o try ulong long pen dap ne ka jing non kam jong phe o try ulong long kar khu e phe pin roi pin man ba pin khoi pin khia kran try unang pen sanro ka jing long men sim jong phe try care dai ki ne ka bas neu ko try sumari ki hangno ba ki like ki wan ko try ya dai ki ne ka jing accident ya dai ki ne ka jing ma ya dai ki ne ka bas neu ko try men wengi ka jing sneu ka yeng ka choki wengi ka jing sneu ne ki kurim ka choki wengi ka jing sneu ne ki kon ki kti wengi ka no ko try ka bas sneu ka yeng ka sem choki ne ka kamai ka ji ka jong ki ko try ji sob lai men le ki kamba ka yeng ka sem le ki kamba ka yeng ka sem kar khui ka kamai ka jong ki ko try kar khui ka kamai ka choki ka e ka ba ki try kan sedang man say so I jing start ki makan nagay ka ba ki try kan man ba kan say so try men pendap ka jinon kam jong ki ko try kar khui ka business kar khu ka business ka ba ki try kan sedang ban roy nga pen bana kan roy kan yo nong na ba kan yo pisa shibon kan ka jing yo ka ba arsha lai sha nang ne sha khamat ko try Jesus lai ai kam ki bom yo kam ko try pelong ki ba ki yo kam ko try ki berit ka kamai ka ji kentiu ka kamai ka jongi kentiu ka jing yo ka jongi kan don ka jing kentiu ko jome ne ka ski shakmat ka try ken yo nong ka try ji soblai kar khui ka bank account ka jongi ka kerdu na duai me le ki kamba try nga pen bana u try ulong pendap ka jing kerdu ka jongi ka try ji soblai kar khu ka try ji soblai ablai ki rangba ablai kar khui ki rangba ka jing ko jing khia ai jing start ki rangba pelong reu blai ki rangba nang sarai ki rangba pen man bhai ka em chu ki rangba pen khia khran ki rangba ablai ya ga met ka phat ka ching em ka chong ki khoi ki long kmi men pan sle ki long kmi pelong ki long kmi ki kan thai ki start ki long te ga yen ka sem ki kan thai ki rublai ki kan shaman sem ko try sumari ki long kmi te ga yen ka sem chu ki yo kan ti ki khon chu ki yo kan ti ki khot chu ki yen ka sem chu ki khoi ka kamai ka chu ki khoi ka jing ko jing khia ko try ji soblai kar khu ko try ji soblai ki temmen ko try ki bala kham temmen ko try kar khui ki ka jing ko jing khia kar khui ki ablai ka bam ka di ka jing em chu ki pen roi jing ai bat scam mi ki reu temmen kar khui ki khon samla ko try bat scam mi ki khon samla ko pa pen bai ikalentia ka joki pen bai ki sanjam ki beki ki jet ko try pen boy ki shika jing thbu ko jwe pen boy ki shika jing thmu jwe pen man bhai ka jing em chu ki kar khui ki ka kam ka biang kar khui ki la ka lawe go phrnai pen man bhai ka jing em chu ki ya dai ki ka snew ne ka jing shuko jong soitan ko pa blai try men thai ki angel bakin shakri ki bakin sumari ki ko try pen man bhai ki e jing em chu ki khon samla kar khoi ka kam chu ki kar kho ka jing pule kar kho ka lawe ka chu kar kho ka jing dei ka jong ki try ji soblai try men te ka jing em chu ki khon samla kar khoi ki hap ki baret ai ka jing ko jing khia sumari ki khlong ki khna ablai men le ki kam ba pen khia ai ki ne ka jing pang jerho le ka jing shit met ne ka jing pang ka met ka jong ki ka jing mi khnyang ka met ka ji pen khia ablai ka jing pang ka try ka shong ka met chu ki
long kena ablay nga be na kerteng u Jesu kan me kan jing pang na met ka jing kena kren ka jing khia ka bawa na u Jesu kan toy ka jing pan khia ka u trai hagi gi kena gi khon ka jing ki ko trai gi khlong ka jing ki ko trai Jesu ablay ker khu gi badang pun ko trai ba pan khre ban kha kin khat sok ki kimi ko trai ker khu gi khlong gin ko kin khia kran ka po jing ka kimi ko trai ker khu ga jing dei shi kurem ker khu ga jing dei shi para ker khu ga jing dei shi ying shi sem ko trai sumari ka ying ka jong ki bat scam mi ki ko trai pen roy jing ai ka jing dei ka jong ki ba me ko trai pen khlan ni ki ka kan shamen sem ai bor ki ba kin la ban duai ko trai pen sle ki ko trai I wei poi pen sle ki ka jing pen sle jo ka jing kemen pen sle ki ka jing pen sle jo ka bor ka jong men sem ko trai Jesus ablay pen ko bor ki pen khlan men sem mi ki ko trai try Jesus ablay ki don ki ba trot men sim ga duai me ka men sim jo ki kan im kan kop ki ka bor ka jong ablay ni ka ski ko try ka ken yeng ken sedang ban sakriya me ko try kini ki bom jula ban duai men ai bor ki ken la ban duai ki bom la ban puli Bible ai bor ki ken la ban puli Bible ki bom jula jinga sing ai bor ki bakin let chika jinga sing ki bom jula ban I ka ba sniu ai bor ki bakin lano ban I ka ba sniu ka bor ka jong men sim ko try men le ki kamba ablay ko try men le ki kamba ker khu ko try ki ba song dukan ker khu ka dukan ka jong ki ker khu ki ba try bela ko try ai ka jing start ka ki ba ki try kan say so kan man ba ker khu ki ba rap ki ba riang ka ki ba ki rap ki riang kan say so kan man ba ker khu ki ba doni ki business ko try ker khu ki ba try office ko try ker khu ki ba try kam shimet ko try Jesus ablay ker khu ba try kan no ko ba ki try kan man ba kan say so ablay ko try kan no ko ba penlut put iki ko try Jesus ablay ka ba kta ka koi ka khia ka ba kta ka pisa ka tengka jo ki men wengi ka ta baro ablay kan don ka jingla ka jong ki ban lum ban kan show nang ne shakmat ko try Jesus ablay ker khu ki ba pen kre ban snaying chna sem ko try ka ba ki plan ki tmo kan say so ablay ker khu ilang ba ka pisa ka tengka ker khu ki nong try ka ba ki try ko try Jesus ablay ker khu ki try Jesus ablay ko pa ki ba sedang ka kam ka ba thmai ka ba ki try kan man ba kan say so ko try Jesus ablay ko pa try nga duai da ka banta ki badan ka case ablay ko try hapo ka court ablay man ai ka jing start bakin job ya ka case ablay try kin job maga try ka jikinam shop pen rem ko try kin job ko try kinam shop pen ran men pendan buram me ko try men le ki kamba ada ka case ka mat ko try Jesus ablay ko pa ablay don ki ba syak kini no ki jaka ki puta ki jingdan jing em ko pa ki don kinu ki ba kini kin pen pai no da ka bor ka shome ko try men le ki kamba onam don bala bantu ban thok ban sukori ki jingdan jing em juki sumari ki jingdan jing em juki ko try Jesus ablay ker khu ki bom don ying dan sem ai sem ki ker khu ki bom don jaka men ker khu ki kin yo ka jaka ka puta pen ruspa I wei pu kentiu ka kamai kentiu ka rap karyang kentiu ka yo ka kot kentiu ka jing pule kentiu pen man bhai ka jing em pen man bhai ka ying pen man bhai ki khon pen man bhai ka jing adei ka jong ki ko try pen man bhai ka long yong sem ju ki pen man buram ki ko try ker khu me wei pe wei ko try ker khu ki nong yalam balan ko try ki shakri ke chome pen sle shi ke shakri ke jome ko try pen ko bor ke shakri ke jome don ki bala phai din kta ke bakin wan shi ka jingkalawat pen thmai bor beng ke julo man sim ju ki bakin phai beng shame ken shakri me da ka bor ke jomen sim koi pen long ye wei pui nang ne skmat kin long jingker khu ken long jing shai ken penan buram me ko try ngai ngu me sngo ke jingduai ngai ngu me juba pe ke jingduai ngai ngu ablay ba don ringkat bat ngi ko try ni ke sngi aga kertengu Jesus Christ benar sangat duai amen amen oblay ni khui fi ni ke sngi wat sheptieng om ke tin ke so oblay mar oblay om ngalong ringkat ba phi om try don Jesus senda jong phi udon ubun sem ko bat phi kadon ke snam ko Jesus Christ ka batap phi kidon ki angel ke so try ki ba shikri phi udon try bat phi Jesus long utrai juga si em sopi utrai juga ying ke sopi wong ngan pelat ipi ngan yarap ipi ngan Kristen ipi ngan pedan buram ipi ngan kentiu ipi ngan penkia ipi utrai wong ngan long ringkat bat pi adu bawai no jong ka perfai pim long marwai udah utrai bat pi ka ba shakmat jong pi ka up ka ba laki iki ja ke ba sniu ka em jong piro wat sheptieng ublei ula ban penjana ga ba sniu shek ba ublei ula ban penkala na ga ba kthang shek ba thiang naga jingdu jingkermen shaga jing im ka ba dap jingkermen naga jing im ka bom long i shaga jing im ka ban long i nang ni sikman maru try ulong bat phi phim yo I u henry u yo I phi u Sngi U phi u I phi u Krishani phi ulong U Blei u phi u Blei ngul khu phi yang ini ha ina ka sngi daga jing shla long khlai
pen Sngi Bahaya U Blei ni ke Sngi. Bleng kur kui pi wei pu wei. Nagam ta ke puram ke Sngi U Blei. Amen.